megalayapost.news Kariboy Tourism and Environmental Development Forum lengbau chairman jongkau ba plila tiuso ulapan kan mau biang ikipat ba baka forum kan penlong biang ya kanyang teser festival kabaju penlong sisi and sausnem kata masale kemen kabalapau ba tipat ba yau new knyang kumu knyang world cup ubami nagathan riboy katkum kajingya thu uba plila tiuso ya kene kata masa on penlong hakapra berkendai tarik ujembang hayosir kabadan marjan bat kanong kalam wildlife sanctuary rungkat kajingya snok tilang bat kadorbar snong saidan hakini ki arsengi jong kata masa on Sibun ki program baper ki bakantup ya ki jingi lekai ki program pen bernya bat ki jing pen inam ya ki riti ki dostur kini ki kantup ya ki jingi kop shat tunrai jingruai tunrai na ki rat baper ka jingi kop kanjat bol ka jingi kop kwai dok kha bat ka fashion show kum shibenta ban pen ipai ba ya ka sam ka culture bat ka riti dostur jong ka than riboy nalor kani ka forum kalapan kure ru dakiten na ka benta ki tu ki bakwa ban sa miet bat ban shibenta pura habaro arsengi jong ka tamasa ka forum kalakot bat wer pai ba ai ki nong snong bat ki nong jungok kai banwan sakilang ya kini kata masa nyang teser dah kabapan pa baon dan sibun ki program baper ki baon pen sengubha bat pen bernya ya baro ki bawan ane kapor ngai kublei pi baro ki pai ba badon po ka bri nyutrem ki badon po ni chala ka jungi hi baro ko we te kum sherman nyong riboy tourism and environmental development forum sa sisin ni ko awan pen sengau sepi baro ki pai ba nong song ba Kariboy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong biang mantau snem ya kanyang taser festival hangte hapo yauser hakasinong saiden belong kacincengai tang kumba 1 kilometer na surok ba te kum kasengi khot ni wer ipi ki pai ba ki bedon hapo ni jela ka jongi mo ki bedon hapo district ka jongi ba piniwan manile kemenlem hakate ka singi ban pensingai nak bantak ka tamasa jong yang taser Uniung yang terser udah ujat kenyang ubajumi sesin sausnem. Bat shua ka World Cup ujumi uni nomor kata kibrio ki bedon hapo katem riboy kam tam kene ki jaka ki bami ba ki juba me uni ujat kenyang. No ulong uba khleng ba ki ong. Bat kalong ru ka snem ka ba shua ban sedang ka World Cup. Ba kibrio ki le kemen bat ki jukhot ru uni kenyang utau nyang World Cup. Maka takum kaseng nilayo ban pelong hausnem arajar khatra ya kaneka festival bat mantau snem ngiyo ban pelong biang haka jingi trilang bat ka sinong saiden kanika program ka bagi pelong in collaboration baka sinong saiden bangi pelong ya kane baka program pelong ka itenan bat nama kata i khot i wer i ki pai ba nong sinong ki badon hapo kene jela ka jungi ba pio snow gini ki snow na kalenga jungi wan ban mat ban le kemen ya ketika singi bat sibun ki jingbam ki balong ki traditional food ma ki jingbam ki bala shet kerpang ki bade ki jingbam tanrai pila ban yo mat ketika singi bat ketika singi ki don bon ki store ki ba ban kemen ya ki jingdon kam ki jopi kum ka bam dan ki jingthet ki ba pila ban thet kum ki handicraft bat lani ki jain rendia kita ki jain ki ba napo kat district riboy jungi ki jupen mi te pila ban siam sibun bat hak te ka si ki don ru ki jaka ki jing le ka ki bangi labu kerpang na menta ki khana ret ki me ki ba ki la bon wan yala mi la ki kon ret ru na mar ngi labu ru ki jaka le ka na menta jongki bat ken don ru ka jing le ka ki samla ki le ka to ka 360 video mo ki dia pen kemen la de bat ketika jaka po yosir kelong sya ka jaka ka beitana ke don po karut wa bat ketika singi kan don ru handai tarik in pelong ka fishing competition bat ni khot ni wer ni ki pai ba ki ba i ban khwai no kadon ka tamasa khwai do kha ka ban stang na do ka prabaje bat kan kot halai baje ha kata kalong handai tarik i khot ni wer na mar kalong tang ka bangi nyele kemen lang ha ketika singi bat dan bat ki program ki ba pher ki ban stang na do ka pratarik naruh kapor khanar baje kindon ki program ki bangin sedang hadir beladap ki program government step yang sedang pat ki entertainment ki competition jong ka jingi sha ki jingi kemen hagalong ka traditional dance lani solo dance lani do indo ki benta bat ki ladon ru ki judges ki ban page ki ban penbit penbiang nang mata ketika singi kitu ki badon kasap ruai itu ki badon kasap ban tem ban sha pila ban wan be ketika singi hangte po binu hangte ka jaka ban ai kerteng ilade klem jing seo ban ngin ai ka bentai fi ka platform ba pen shimenta ka ba pen shat pen ruai kemen ban ngin ai ru ka busket la da fi job ka dadon ka long competition
ngin ai daga biscuit mat ka trophy ba phin sa jing kan mau namar kan ni ka program ngin perlong ba sisin saus nem namar ka tangi kwa begitu gibawan kin yo bani lekmen ki sa jing kan mau hakate ka singi bat ka forum jungi ka ladon ru benta ka bangi labu iki tent camping tent hakate ka sigitu ki bakwa banwan sa nado ka pratrik nai trek pila banwan nama ka don ka tent ka ba pila ban sa hang to bat menit ru kin don ki volunteer ki ba ka snong kala penbe ringkat bat ni na ka forum bangi yo bani alam ya ki tores begini yo bande pe kumnu umi uni uknyang taser ba phenyo I dalade dalaki khmat karu komi jong bat kumnu be ki brio shani ki kem bat kumnu ki tap iki hapo ki tendong bat kan long ba itnat bhala da pio bande pe bat nomarun uknyang umi akapor nyo baji tenado nyo duna nginyo banyalam yaki tengi khot ni wer fi ki pai ba no so snom ba pinyawan bansia sakhilem nak benta ka te yang taser festival ai ba kene ka program ka ba ka jingwan ka jong pi kan long sha ka jing penphu penphe ya kene ka yang taser festival ka don ka jing ya penpe ru bangilai penpe manamar house le marjat khat phra ngila shu ai rung pri be iki pai ba o kinwan te namar ba adega jaka ka bangila shingwai ne ki brio ban man pelong ne ka program te man tau snempat ngila bu no itai jing bairung khandiat namar bangi ban penkhoi ya ka tu ka jaka baro saudang saukun ya ka te ka kedor ka bangin bu ilong ibarit ba dan tang san pu dengka itu bawan mo ini obanya ai ka contribution kana mangila ban penkhoi e ki jono kambaro bodon ai ki jakria ki bami hakate ka festival bat kumjuru ka bisa ka bami nang tungin ai award e gitu ki kena ki ba job ki competition kata kalong ka bangila e penbe ka football ka bangin yo ban sedang kedai haka pratrik hang ne po madan saiden ngin sedang ya ka football haka pratrik haka por prabaji step te kidon ki tim ki balanuan ketika knock out nomor dudu yang welcome te ngin penyelek kai football ketika knock out system ngin pendep ya ka po arsengi te ngi khot subhai ki tim ru ki badon ki snong ki bakwa ban sim menta tamangin numla ban sim bon than ki tim ru nomor ba ngin numla ban pendep ya po arsengi pat ka bairum ke entry fees kalong khasan spat engka pat ka game fees kalong san spat engka te phila ban pentip sanga siapo office kinu-kinu bakwa banyak sementara nam taknik football publish board Meghalaya Post.news